Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kubleye pi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ka Joint Action Committee of Master Workers Union glapha ek karwa bat yakendu ka bakrke Shwa Chief Engineer ka Public Works Department Buildings Meghalaya. Ban pelait mardor ki tulop badang sa jongi Master Workers ki blasha khang tulop lalai banai lenter nadu ka shiterik leber hadu ka life witrik ujimang arhajar atnriu yathu uma kru el periat shakilat pathai khubor. Hadian ka jingelang kabla long haying dorbar jong wa indo menhaga khandai trik ujili. Umakru el periat nong aibut ke union uloong ke union ka dan kispa ngut kinong trade sngi ki batrei hapo ka department kidang beteng ban pendep yalaki kamram henrei kimpat yo satia watang shitingka na katulap bakila kamai hakini gilai benai. Kinong trade gila penpau ba ka jingbom siu tulop kala penhap yaki badi kilong ying long sem jongki ha ka jing e pisa ka bajur ha ka babun kidang hap ban siu wai ying by school ki khun bat ki wei par ki jinglut jingset baman ka sngi. U benrap bun na kinong tray kila hapshim ram na thit ram yaki marbam bat kijing don kaman kasngi na kidukan shnong kat ba ki belration ru kinang kiu man na kasngi. Kani klawan ra ay kajing kuslai bat jing jinjar. Ha kaliang ka bor perkat ba kajing yo jing yarap pisa jong ki long ying. Ka union kala kadawru ba kani kajing pinslam ban siu tulop kalong persya ay kajing temu jong ka office memorandum jong ka finance department kabla penmi ha ka nyutrik unaitung arajar arpo. Kababata abade ban siu tulop yaki nong tray hakatayo beningkong jong mana ubnai ban lait na kajing langsha jong ki areas but kijing e pisa. Nalor kajing dawa ban pelat no yaki tulop badang sa ka union kala dawaru yaki kajing siu yaki variable dearness allowance VDA areas nadu uyayong arhajar arpendrio. Kajing ai kajing yarap Employee Provident Fund EPF kajing thungkam yaki Senior Regular Casual Workers RCWS syaki kam Group D ki belalaj baka jing ai kedan RCW yaki bedai hok hapo ka Meghalaya Regular Casual Workers Scheme syajak nai spak nai pendrio. Ka union kloong bakani kamat kalong ka bakirki bhana maga jingwan jong ka Behdieñkhlam ka bedai ka wei na kita masa niam bakong santam jagi rungit niam tri harilum jantia. Ya ka Behdieñkhlam onne hajawai nadu ka hendriu terik hadu ka khandai terik unaitung bat harat tuber nadu ka khasau terik hadu ka khatnyo terik unaitung. Kumba ka Sorkar ka pelait tulop biang por bat Shwa ka por Khristmas iki pat Kristan banyole kemen kumta ka dei bane kumju iki brang bat iki riti dustur tenrai kat kum ka riti sunshar kari ong kinong yalam ka masterol. Namar kata ka Joint Action Committee kala kerpat ika department ban pelat no iki tulop badang sa Shwa kata masa kenang bakinong tray ki badai ki riunget nyam tray kena bane kemen ye ka Behdieñkhlam ringkat baki long ying jongki da ka buram bat ka jingsuk da ka ba penpau ya ka jing kermen ba ka department kan shimkia ya ka ni ka jing kerpan ka union kala ong ba ka jing pelat klo ye ki tulop kan penduna ye ka jing jenjar jong kinong tray bat kan pin iru ye ka jing angnot jong ka Sorkar ban pen ya ka bha ka miat jong kinong tray sni kami kani te ka ega bangi ko banong menta ka sngi negaliang ka jongi kum ka Joint Action Committee hadin ngira de be keren ke egi hini gisngi te ngira de ai de ka jing tho so ki chief engineer jong ka public health engineer nang ta ka PWD road but building but ngi karpad eki ba hakine ki lai banai ba phikhram sev ka pisa ngilap ba phikhram pantrei kami ni hukum sev no mardor hapo ni banai June ya kan ki pisa kadau bangipan kadong tanggane ba ki khon ki masterol hakine ki lai banai ki myo sho wat ban sev ya ka by school nang ta don ki nang trai masterol ki ba sa ying wairo kila sedang ban sha be haki trying namar bamyo ban sev by wai nalor nang taro ka bam ki nong de marbam yangi ki masterol ro la don ki kada bangi myo ban sev ta halor kani ngila ai kini ka jing tho sheki chief engineer bat ngila ikren ro bat o ki chief engineer jong ka PWD building bat PWD road bangi ka padi ki pelait mardor ki bisa bat pentrai kam hokat kum ki order jong ka Sorkar jella khnang bagi nong trai masterol kenam sa aram bat kenam sngew dukha ka mansiem ban kenno ik office trai
bangi trai ka kam tang ki de ban yo ka bai nong ha ki account jongi man lo banai te halor kene ka jinge karen bat menak mta ka sngi bat chief engineer jong ka PWD road bat building kila ong yangi ba hakane hi sngi kila pan iru yangi ya ka ki bala pan trai kam baka pisa kan wan no ski bang account te nalorang taro ngila karen yakiro ong kan mau ba ha jaintia hagani ka teyau na don rioter Julai kan sedang ka Behdieñkhlam hakpo juai but hadin ka juai kan wan saka tuber te nakata daw ki badon setiro kidai ki masterol kidai banyo ya kapisa kabakila dap tre khanang bakin yo ban penkemen ban le niam ban pelut bisa khanang bagan pho kata ka jing nget ka jongki kumba ka government of Meghalaya ka ai pisa ha Shwa ke Khristmas ubenai 4 kun nrai kinong trai Sorkar kela pyllait lupa ya ka tulop in advance ten kadau hangni ro dei ban le kumba ka jela Meghalaya bat kari India ka jungi kalong sekula kamot ba ngi dei ban penbiang katkum ki niam ki badan hangni taka jingi buram keliang ba de karsan keliang ka dei bandan te kan riu terik jong kan sedang hajuai ngiong yakini engineer but yakani ka order yakani ka jingthyo ngila da ai ro sha o ba perston song deputy chief minister ba pai ka road but building nang tapan ngila ai o Dr. Vijay Kumar IES ba pai ya ku commission secretary jong sarkar jela pai ka finance ba kin pelat ya pisa ta halor kani ne ka liang jong finance department menne ki kendo ki ongila long ready ka pisa la don lupa stang ba kini ki chief engineer but ki bai pat ki head of department ki dei ban pentrai kam ni order ta kata ngi karmen ba kini ke ki ngin trai kam no but kawai pa ka kongsan bagin yetip lang bara bahagajala Meghalaya jongi kani ki EPF employee provident fund kaba nado kinong trai belas ngi ki badan bat contractor ki nong trai masterol bat ka ki department ki dan hok pan yo ya kane ka hok ka jongki ta halor kini ki EPF rule ngi sultanat ban yetho mandaga liang jong ka finance ro kani ka apply tri umme jong ni snem ajar apun re hadin bang ngira ikran ka joint action committee chief minister kila ai hukum urgently ba day ban ki head of department ki day ban enroll ha ye ka baro kinong trai masterol casual worker bat ki batrei bat ki company ba contractor bakin day ban enroll hapo kini ki EPF khnang ba kata ka social security ba ka financial